Kini ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulis fi tu bha kupar ling do kimat ki bakongsan Rai ke Sarkar Meghalaya ban nompat play ya ke yudu bat anam bu teng ya ke jingsi tulop syakinong trai Sarkar na kabenta uni ubanai Jemang Rai u MLA kanong temai constituency ban no senyang marshiteng na ke tulop jong u sya ke Sarkar jila na kabenta shisnem ban yakun ya ke kelam COVID-19 bat nangkiu ke jingdon ki beyo yau kenyang jingpang COVID-19 ha Assam, Tripura, bat Nagaland. Kiku bor ki babnia. Ka Sarkar Jila Meghalaya kala rai banom khate lane penslem ban siu yaki tulom naka benta ubnai Jemmang haba pentip ikani umentri rangba Conrad Sangma ula ong ba ka Sarkar dangshen kambanse ban hap khate naka tulop naka daw ka jingduna ka jingyo lum khajna jongka haka weipat keliang sembut menteri rangba uba Preston Tensong ula ong baya menta anam patla setia ban pli ya ka yodu dat hadu banda penbena da kumweipan kat baka Sarkar kan penjensur da ka basya ban pli ya kidukan di jany bat ki kali haka weipat keliang menteri gatnat ke koi ke khia ke jela ba el hek ula ong ba hadu menta kumbahan riu hajar san spa san kulaingut ki briu haka jela kila dep ban yo syakmi bnia ya ke jingdon kenyang jingpang COVID-19 bat nakini lai spa kendai pesan ngut kidang ab ban yo ya ka kai phon ulang pang barim ke ying dorbar Meghalaya Legislative Assembly bat ubalong ru MLA ke Congress nanong temai constituency uba Charles Pongro ula rai ban khati na ke tulop jong u da marshiteng manlau benai na ke benta shisnem kinti khnang ban yarap ya ke Sarkar ha ke jingele persha ya ke jingpang kelam COVID-19 kini ke jing khati ke tulop uba Charles kan sedang rekam nadu ke shitarik uyayong arajar arpo hadu ke laipuai tarik ulber arajar arpuai kini ke longkat kum ke shiti bala pha sha ulam phang ke ying dorbar uba met ba lingdo uba pengrup ulapan pawe ke jing sngukia halor kini ke jing jia bakari ba ke jelahi kaya kendu hakawai pat kaliang baro ke dikhot ni MLA ke ying dorbar kena menjor bansha khati kumba 10% na ke tulop jongki na ke benta shisnem ban sedang nadu uyayong arajar arpo hadu ulber arajar arpuwe ke bau ba pen rup ulapan pau ba ke 10% ke jing khati kampat biang tan nama kalong tang kumba 100,000 tingka bat ula ai jing mudru ba ke tulop kinong trai grade 2 3 bat 4 ba anom de setia ban khati naki Nagadaw ke jingjur pala jong slap hakini ki kindiat sngi ke bala dep kala don ke jingjia jingshlei bat jingtwai kilum bat kindau hakeleng ke jaka hapo ke Jila Meghalaya West Speaker West Jante Hills District bala kadors im la yatu bala yo ban pelai im we bat prangut ki wepat ki lalai daladi shashiliang kawa hadin ke jingkiu ke bakensan kawa mentedu na ke jingjur jong uslap ke bala rat naphang ha ke jingya lenti jongka la yatu shushu ba amshim la don setia ke jingyo jingujor halor ke jingja ki brio na ke jingjia hadu menta wat haba ki ken huan wat jingerap bat a jingerap kila penlong ye ke jinglei wat bat amshim la don dak setia bandon ki beja ka Sarkar preng kala betha ikinong ya ki Sarkar jala ban pentikna ban penphain ho ke jingsiu baladep siu lupa re ki briu bade ban shong penkerpang ne quarantine hagi ying basane hotel na ka benta newsni bat newsni ki wei pat halaki jong ki ying ke bai de kerpang ye ki tu kinong India ki bawan phai na shabar kari kene ke jing tha kalami na katnat ke koi ke khia ka Sarkar preng hadin ke jingi shong bishar pnia e ki briu bade ban sa penkerpang hagi ni ki ying basa balabu na ka benta khat sausngi Katkum ke jing tha no Home Secretary Ajay Bhala Shaki Chief Secretaries ki jala baki don ki yeng basane hotel ki baken tai ban pen phai ke jing siu baki la yo pediang lupa na ka benta news ni Katnat Shipai Indian Air Force kalas dang ke jing pen trekam ki ling suin yele batmai balatip kum ki number 18 flying bullets ringkat ki ling suin light combat aircraft Tejas hinin kasni u hedu ki Shipai u Air Chief Marshal RKS Badoria ula pelaj iki na kakat lingsun Sulur Air Base ke bahajan Coimbatore kini ki lingsun yele flying bullets kin ai ki jing shakri kum ki benta baar hakatnat Shipai Indian Air Force bat bani kot boru ban ai ki jing shakri kum ki lingsun kini ke juk lane ki LCA Tejas ki lingsun ki bala ai ki jing shakri ke baningkong hakatnat Shipai Indian Air Force latip iki kum ki number 45 flying daggers hakabala bu ru iki hakani ke ju ke jaka Kini ke All India Radio Shillong ke bawah lam Shifi ya ki kubor ha Tripura sakumba shipongut ki briu ki barang shuwan phaision na Chennai Bangalore bat Mumbai bakentup yu we unong trai hapo katnat railway la shakta hau kenyang jingpang COVID-19 men ha kesni balang badakani baro ki bala shakta ha ke jelai ki lalong arspa safu arngut bakentup ki nyup saungut ki barang shakta hadu mentah
lapha kumba shihajar arphotli ki jingkmi bnia bat lap shipone kini ki barang shakta hauni knyang jingpang bat hadu menta shispa anru pesan ngut ki briu ki bayo yau jingpang coronavirus kila light na kajing sha sumar bat kila yo ya kajing khia bapura hakawai pat kalian ke jalan Nagaland kala yo biang sekumbasan ngut ki briu ki bala shakta covid-19 mana kesni palang kabala poi menta baro syake kendai ngut ki bala shakta ha ke jala la yatu ikani do menteri ketanat ke koi ki khia u pangyu phom kini baro ki dei ki barang shuan passion na chennai ha ka arfu artarik ujemang kalba hasam ke jingdon ki briu bashakta hadu mentai kilong news pa prapulai ngut ha ka bahan reus pa prap kendai ngut ki barang don ya kini ke jing shitom prap nyungut ki bala yo jingkoi saungut ki bala khlat no bat lai ngut ki bala lek phai shala ki jong ki jala ya kani la pentip do menteri ketnat ke koi ke khia u himanta biswa sharma nin ke mi lengba ke twitter ketnat ke koi ke khia ka sarkar pring kala pentip bagi don kumbahan ruf saw hajar saus pa arpun ringut ki briu ki bala shakta ha ke jingpang klam coronavirus ki bala yo khia pura bat kat kum ke jingkhen kilum ka jingdon ki bala yo khia kalong da saupu r.7% hapo kari hakini ki arpu saw kenta bala dep kumba lai hajar kendai spa lai pesan ngut ki briu kila yo khia bat kumba henriu hajar lai spa prapun nyopan ki dei ki barang shakta thmai hau jingpang covid-19 kabala penpoy ke jingdon baro ki bayo yu niu knyang jingpang shaka shilak san puwe hajar news pa henriu pnyungun katnat ke koi ke khia kalau ong bagi don ru shispa nyu pungut ki bala khlat no ha kini ki arpu saw kenta bala dem baraba khen kilum baro ki bala khlat no na kani ke jingpang ha kari kilong saw hajar lai spa live nyungun kumbashila khan riu hajar saw puwe tli ki jingkmi pnia ya ki basubadon jingpang coronavirus lade banle hapo ke arpu saw kenta yatu katnan Indian Council of Medical Research ICMR badakani baro ke bala deb ban khmi hapo kari kilong laipu arlak saupu arajar shispa anru phongun hagaju ka por ka ICMR kadang yai beteng banang pen kiu yaki jing khmi bnia shapang ka jing pang klam covid-19 daga ba ai jing menjore ki jaka banle yakani lane ki laboratories la kalong ki jong ka sorka ne ki riushimen kumbalong menta ki don baro andrus pa arpu sautli ki laboratories hakari baro kawei ki bala yo jingbet ban trekam hakabe yede bat covid-19 kini ki kentup ya saus pa lai pesantli ki jong ka sorkar bat shispa prap khandai tli ki balong trai te ki riushimen Shibun tli ki jaka ha Assam ke la shakta jo na ka daw ka jing shlei ka bajul ka bala ne mentala ka tu ka nisni kumba arlak ngut ki briu ke la shakta na kani ki jingjia la yo ro ban ai ke jingarap na ki kunhun yarap NDRF but SDRF ke bala don ha district goal para jong ke jela Assam kumba khandai hajar ngut ki briu ke la yo ban pin kenria yaki sheki ying she dara ke bashipor ke badon ka district goal para but Tinsukia la yo ru banlap banaka daw jong ka jingshlei kala don ru ka jingjulor jong kumba 6000 hektar ki jakarem jong ki briu ha ka jela hakawai pat kaliang kala don ka jingthut ha ka jingya jong ki rel ha longding badarpur division mentala kat tu ka nipor na ka daw ka jingtua khando bat ansala ban miteng pat ban pendep ikini ha ka din ba la yo ban ai ya ka jingaram hakasin ke bandingkong menteri rangba ke Manipur UN Biren Singh ula khot penlong ke jingalang yamir jingmut bat ki kle nong yalam ne ki jong ki kenhun jai benriu ki ba pher ki badon hapo ke jela kabala long har secretariat hanin gesngi ka jinge kren kala long khambun chapang kilat kilenti banya khon ye ka jingpang klam covid-19 kumju badi ki weidi ki jing ba kum ki pai riulum ki yakindu na kani ke jing khangdam hapo kari kumban rupong na kini kinong yalam bat kinong mi khmat jong ki jai benriu ba pher kilawan banya shim benta bat ro da ka ba kilabut perkeng ye ka jing ptha ban penye jingai iwe ni iwe pat lembat bun ki weide kilat yada habakran na kani ke jing ikendu lang menteri rangba ulapen nganong biang haka bakran haka ni ka jingalang u menteri rangba ula ong bat pen bana bo ansate ye ka yeng pen sa nam la ne ka museum na ka benta ka wei pa ka wei ka jai pen riu ha Manipur ban mang ban pen lot ru haka dor si pholak tingka ka wei hashwa ban pen kuri ki khubor sa si sin pat kimat ke bakongsan rai ka sarkar Meghalaya ban numpat pli ka yodu bat anam bu teng ye ka jing siu tulop shekinong trai sarkar na ka benta uni upnai jemang Rayu MLA kanong Thamai constituency bano senyang marshiteng na katulop jeng usya ka sarkar jelana ka benta shisnem ban yakun ne ka klam covid-19 bat nangki yu ka jingdon ki bayo kanyang jingpang covid-19 ha Assam Tripura bat Nagaland kattu ki khubor ki lakot ki balawan shafi na ko All India Radio Shillong